Ngangai baro na nga ba na pi ngilai chupule shapang ka kwan ka ba kerteng ki power u esam ya ka bala tho da uso so tham jong ka ja benriu ka jongi haba pule ya kene ka kwat le singin syam teng ka long kum ka birya ane ki long tangkum ki kwat jinge tu khana ki belengkan henrei ki ai pat kham tam ki jing sneng ki bami na kene ka khana ngiyo shibon ki jing mentoy ka long breu man riu Mentah kene ke video nginya pen. Ka ai kene ke kwat power u esam bat nang no u so tham u shem bat u ai uni u esam. Yo ngi snutu bakla ka dui terak sial kam shemlong ka kwat ka banengkong u so tham kadai ka baar bat ka banengkong ka dai ka power u esam bat ya kene ka kwat kam dei satia ka kwat ka ba u so tham u tho na la ka jong ka jingmon. Henrei ka dai ka kwat ka ba u supen kala Syaka kasi naka weipat kakot pareng kaba kerteng Aesop's Fables. Na kaning sengutu banadu kata kapor. Ula kut jengmut ban ba wat lengun. Ula syim ya kene kakam kaba krau ringkat ru bat ka jing tok poetry. Day naga jing penkala ka jong usoso tham ya kene kakot syaka kasi. Kala penlong ya u ban sengutenat akaban tho ya kikwat kisla. Bat kala penlong ru ban ba wat lengun ban syim ya kene kakam kaba krau rengkat berkat tho yaki poetry kasi. Ula treshi tom hagane kakam hadu ba undala ban pendap yaka. Daga jingirap pisa uparlog jong u. Ula la ban penmi pertai yaka kwat akasnam kat kendai spa arpau. Dai ka jingtuna ki kwat kasi hakito ki boar. Kabala yalam ya u ban penkala kasi yaka teka kon. Bat ubabu Frank Empiu uyatu ban namar baduna plat ki kwat kasi. Kumta la shu pendan kam ya ka Aesop Fables ha ka bala pha pen kala khasi ya ki khna school kane kala penki ya ka jingmut jong umlung ban pen kala khasi no shi sendan ya kane ka kwat khnang ban pendap ya ka jingduna ki kwat ki sla khasi shisha kala pendap na marshen la shim ya ka kum ka wei ni ki kwat ban pule ha po school ka ai ka daw bal ai kerteng ya kane ka kwat Aesop lane ka power u esam kat kum kat khana ka ong ke Aesop Fables kalong ka wei na ki kwat jinge tu khana lingkwan kabala khambon ka ba tho shapang ki mrat ki mrang batang khndiat shapang ki breu ane shapang ki wei kum ki lom ki tham ki ding ki se Henry kine ki khana power kila siat bat power pat shapang ka jing em jong ubreu leng ba ki jing sneng jong ki ai ki jing hikai ka ba kordor shibon kumno ubreu ude banle ban em haga jingye dai jong u shimet ne parabriu wat bat la unong thau hi dai namar kata ka daw ba usoso tham upen kala kasi ya kene ka kon ban penroi ya ka jingtip briu bat ka buj ka akor jong ki khon kasi kini ki jingye thu khana power kila ring bat kila shot shibun ya ki nong pule keleng ka perthai kila penlong ya ka Aesop Fables ka kot ka ba paunam hadu kata-kata kane ka kwat laong bakalaya arah jal snam ai ha kane ka sla perthai bar kam sham rim ya thu umlung so tham bat ubeteng ru ki riu stan bahandai baro bat ulothar ulong uwei ne kita kila pule ya kane rengkat balaka bible kumta la pun kala ya ka syaka jat tien ba pher jong ka perthai ngidon bok ba usoso tham ula ai hangi halaka ktien lane ula penkala syaka tin kasi habaya de baka jing ai kerteng ye kane ka kot ki power u esam kadaw tenrai kalong balangait bakini ke jing thu khana ki bami akane ka kon kilong ki bala penmi naga jabing jong uta ubri uba kerteng u esam ubadai u negro uba em hakaspa asnam ka bahnriu hakapor jong us em pharo amasis jong ka ijem Henry shemlala pat bantip tikna lada u Aesop ula tho hi dalade ya ki power jong u nela don ki ba penyarap ban tho lang ya kita ki power rengkat bat u ka jinge thu khana pateng ka ong ba u Aesop ude unong chnong jong ka daulan nong Samos ka badon ha Asia Minor ulong ubri ubas new dur hadu kata-kata namar udon kadur khmat ka ba kendriang namar ka jing new dur ka jong u ulong ru tang umrao Henry penban la ai u ka jing start ka bala pensa nam u satlak ka perthai unang bat upna bha ban ya thu khana da ki khana ki jong u uju penmelen upen rukhi ya ki pramrao ki besasat
bat kibriu saudong keleng ke pertai kam tam habaya kendu mar kemat bat esop ulayap no dang ke jingsha le abang laang baki nong delpi kila kenno yu ba utu ya kakuri naga tempel jongki bat kumtai kila penyap yu da ka baki berat najrong umau siang syapo usoso tham ulala ban pengkala kasi ya kaneka kwat akaktin ki basyai ki babang ki basngotenat bat ki basyo bahaya ki jengmut jong kinong pule haba ong pengkala kasi usoso tham uda pengkala sisai kaneka kwat hadu bakada ngolong sisa kata kakot kasih tenrai teng-tengi kum perkhat ru badai kakot kabalatho da usoso thamhi kumta ki power esop wala om syam la khen ko ya ka hakabadang mi ningkong suki kenang par kalanang priang syakeleng kiri jong ka perthai hadu bakan dalong ka weine ki kot badannam kumba ka esop favors kalalong ka perthai kren pareng kajingnya jong kakot apnang kipat ba kal aimen sim bat pencelur sibun ya usoso tham kumta ula penmi biang ya ka kesenam kat kendai spa ar punyau hadin ba ula revise bahaya ka hakane kesin ula penlong kakot ka ba khambang kham snutenat bat kham koridor syu da kabut thma jong ula treshi tom ban bu haka kejat la jong baro neki khana la neki nia la neki kien jing start kiba pensha syu ya ke jingmut ke badan ha ka wei pa ka wei ka khana khnang kumba ong ubabi unom bakla ha ka bat bakin chai kum kamat yong ha wei pa wei ne ki nong pule ha ka jingkmen ne ka jing shayong jong ka jing em shisha ka kot kala ai ka jing shai ba ka jing snutenat ye ki nong pule khasi baro namar ha ka don shibun ki jing sneng ki bakrao ya kini ki tin sneng tin krao kumba ki pau usoso tham ulalum bun naki par jong katho katar pareng bat kato kat ne kilami ru naka jabing ke jing start ke jing champang jong uhi bat kidon bun ki kentin ke balami na uru ha ka ba ulah tersat lang ha ke ne ke jing itu kana kum kawen ki kentin dan kama habalathan kasuk kane ke de ka kentin ke jong usoso tham lane dan ki bom sup ban ngat tang maladie klam da pengat ye ki weru ha ka ju ke jing sniu kawai paka kantin kalong utrai ula banle kat ba ibit ila ka jong lane ki khun yo mon kim long ai kine ki de ki kantin ki ba usoso tham usai na la ka jong ga jingmon bat ki don ru saki wei pat ki kantin ki ba bon namar kum ka kantin nang he ki khun nang he ka jing kuslai ka dai ka blasai na ka jingmot jong une umalong kari khasi kine ki kantin riu start ki long ki ba bang ki basngotenat bat ki a jing hikai shibon yangi hakikat ki khat jong jing em kumta ka long ru baki yat kampha bat ngi juyo sngo baki briu ki kenno egi ha ka kren ka khana ka jing tai nia ba ka jing lang ru kene ka long ka jing batai ka balengkot syapang ka jing penmi ka jong usoso tham ya ka kot power esam ya ka bala shim na ka kot pareng ka ba kerteng favors esam hubleshibun